khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki tnat treikam jong ka Khasi Students Union kiba don ha sor Shillong bad khapsor, ha ka 3 tarik Naitung 2024, ka la phah khang noh bad pynsangeh treikam ïa kiba bun ki ophis treikam kiba don ha sor Shillong, namar ka jingbymburom jong ki ïa ka sngi lehniam Behdeiñkhlam. Kane ka jingpynsangeh treikam ba kyndit ka kynthup ïa ki bank, ki post office, ki ophis jong ki company, ka la sdang naduh ki thaiñ Mawlai kynthup ïa ka ophis FCI Mawroh, Lumdiengjri, Motphran ter ter shaduh ki thaiñ Khyndailad, Laban, Laitumkhrah, Malki, Nongthymmai, Nongmynsong, bad kiwei kiwei ruh ki dong ki shnong. Hello. Kane ka sienjam ngi shim kane ka sngi na ka liang jong ka seng. Ym dei tang ki banks lane ki jaka trei bapher bapher, ne wat ki central institution ruh, jaka pule ngi la ong ba teng teng ngi i ba kim burom shuh ïa kane ka sngi ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Ka don kawei ka jaka pule ba ngi tip kum ka IGNOU, ha kaba ki pynlong ïa ka exam mynta ka sngi hi. Te ynda ngi la ïoh ban ïakren, la pynpaw ïa ka daw ba ïa ki examination dates ym dei ba ki pynbeit ma ki na ngi, hynrei ki pynbeit ka wan na tien hapoh Central Mainland India. Hooid, ngi sngewthuh ïa kata, hynrei teng teng pat kum ki nongpynïaid jong kine ki institution, lane kiba ong ki branch mo, bapher bapher, ki dei ban shim into consideration bad kein ïa kata ka jinglong jingman ha ka state jong ngi. Bad ha juh ka por ban rah khubor pat sha ba kum kane ka sngi ka dei kaba kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi. Te ha kane ka sngi ki nonglah ka long kita ki exam. Hynrei phusi pat ngi i ba teng teng kat kaba phah na shathie ki leh lut baroh na sdang ni. Phi ba shu kren mynta ba bun kiba don ha ka jingïathoh exam mynta ka sngi. Ki don kita ka jingangnud ka mynsiem ki kwah ban ïa snoh kti lang, ban ïa don bynta lang ha ka jingleh niam Behdeiñkhlam. Hynrei tang na ka daw ba ki don ïa ka exam kim lah shuh ban ïa don bynta. Te ïa ka mynta sa shisien hi na ka liang jong ka seng ngi la shu ailad namar ngi sngewthuh ba ka dei ka exam. Te ïoh ba ka ktah pat ïa ka lawei ka jong ki khynnah pule. Ïa ka mynta shisien hi ngi la ailad bad shakhmat, hynrei ngi la kren pat da ba shai ïa ki nongpynïaid jong kine ki branch ba don Shillong ba na long kumno kumno nangne shakhmat ki dei hi ban da peit bniah bha ïa kata ka jingïakhih ïa ki sngi ba kyrpang ha kane ka jylla ka jong ngi, ha kane ka ri jong ngi. Bad ha kata ka rukom pat ban pdiang ïa kita ki sngi kyrpang, ki dates, exam dates ban pynlong ha kane ka branch ba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Te shu ba kane ka jingjia jong kane ka jingplie, ka jingleh pyrshah jong kiba bun ki jaka pule lane ki jaka trei, kane ka pynlong ka pynsngewsih ka seng, ka pynbitar ruh ha kata, namar ba kane kam dei shu ka sien banyngkong. Kane ngi sakhi na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka sngi kyrpang sha kawei ka sngi kyrpang. Katba ka state government ka la pynbna ba ka dei ka state holiday, hynrei pat kiba bun pat kim ïasuhñiew bad ki leh pyrshah. Te na ka liang jong ka seng hi ngim lah ban shu shong khlieh kti, hynrei wat la dei ngi hap ban mih shiphew sien ha ka shi sngi ruh ngim banse, namar balei ba ngi hap ban pynthikna ba kita ki sngi kyrpang bad kata ka traditional, ka culture jong ka jaitbynriew hi kan neh, ban pynneh ïa ka, ngim banse, ngi hap ban thom na kano kano ka bynta, na kano kano ka liang ruh. Na ka liang jong ka KSU, mynta ka sngi 3 tarik ka dei ka sngi kaba ka jaitbynriew baroh kawei ngi rakhe pynburom ïa ka sngi, kum ngi tip kum sngi rakhe ïa ka jingleh niam Behdeiñkhlam. Te kum ka seng hadien ba nga ïoh ka jingtip ba ki don ki office bad ki bank kiba plie, kiba long ka shi bynta ban ngi shim ba kane dei kum ka jingleh pyrshah ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei. Na ka liang ka seng la pynbeit naduh mynne mynstep ha ki bynta bapher bapher jong ka sor Shillong, naduh ki thaiñ Laban, Khyndailad, Laitumkhrah, Mawlai, kumta ter ter. Nga leit ban ïoh ban khang ïa shibun tylli ki office treikam, kumjuh ruh ïa ka office public bad ka post office, kumjuh ka office FCI hangtei hapoh Mawlai. Bad kum ka seng hi ka shim ba kine ki jingleh jong ki khamtam ngi lap na por sha por ba bun ki staff ba trei kine ki office ki dei ki briew kiba nabar. Bad kane ka jingleh jong ki ka pynbitar ïa ngi kum ka seng Ka jingleh jong ki ngi shim ba kane ka long ka jingbym burom, ka jingbym kheiñ sngap ïa ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei bad ka jingbym kheiñ ïa kane ka sngi ka pang. Na ka liang ka seng ka ïai dawa na ka por sha ka por ïa ka sorkar ba ka leit ban shim khia, ba ka leit shim ïa kane ka sngi ban pynbna ïa kata ka sngi shuti ïa baroh ki office kiba dei hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Lada ka sorkar ka ïai sngap lynti, lada ka leh ei ka mynsiem na ka seng kan ïai step in na u snem sha u snem ban pynthikna bad ban ai shuti ïa ka sngi kyrpang, la ka dei ka sngi Behdieñkhlam, la ka dei ka sngi Shad Weiking, la ka dei ka sngi Shad Nongkrem, kumjuh la dei ka sngi lyngkhuh sngi ïap jong ki riew khraw, naduh u Tirot Sing, u Woh Kiang Nangbah, u Mahlung Sarsut Stham, kumta ter ter. Te kane ka kyrwoh kaba shai ngi kwah ban phah sha ka sorkar ba leit ban shim khia mardor, lei na ka liang ka seng kan ym shong kti na u snem sha u snem bad na ka por sha ka por. Na ka liang ki jong ki, ki pyntip ba ki don kiba ong ba ki pyntip, ki don kiba ong ba ki dei ki central office. Lei ngi kwah ban pynpaw ba kane ka sngi kaba kyrpang jong ngi kum jaitbynriew. Phi hap ban burom, phi don phi trei phi ktah phi shong sah hangne ka bri jong ngi baroh kawei. Kane ka dei ka sngi ba ngin ïoh burom na baroh lang. Jaitbynriew ba phi don hapoh ka ri jong ngi, phi hap ban burom, hap ban burom, hap ban leh lang. Bank ki, na ka liang ki bank la bun tylli ngi la ban kat, da ngi kheiñ kyllum lang ïa hapoh District Shillong bad ki district, namar kane kam dei ba ngi khang tang hapoh ka East Khasi Hills, hapoh West Khasi Hills, hapoh Ri Bhoi District, hapoh Jaintia Hills, South West Khasi Hills, kumta ter ter, ka la wan poi sha ki spah tylli ki office ngi wan khang tang sien.